Kabli pibra suggestion hakaneka video ka junga ka ba mata ka sngi pitip philap phisham na am hakaba ka video ki Jong Phi kiwe ki YouTuber ki thap ya ka to ka video ka Jong Phi hapo ki YouTube channel ka Jong ki ta hakaneka video ngan sapen I ngan sa hikaya phi kumno bo phen ai ya kata ka copyright strike ya ka to ka YouTube channel lane kumno bo phen remove ya ka to ka video Jong Phi ba ki thap hapo ki YouTube channel ki Jong ki te sape jadu ko bakut jong kane ka video kana ba pinyo jing mata shibun ha ki bede lamba da kane ka video ka jonga ha ka ba ki video ki Jong Phi da phila tap lupa hapo ka YouTube channel ka Jong Phi mo te ki don ki we ki YouTuber ro ki ba yo ya ka to ka clip lane yo ya ka to ka video te ki shim da ka ba phi tap apo Instagram pi shim da ka ba phi tap apo Facebook lane ki shoot download na po YouTube channel ka Jong Phi ro mo kata Henry ya katopat kim klam edit ai ke klam art ya kano kane ka jing ka voice over lane kano ka jing edit ban pen per ya ka sound lane ban le ya ka jing edit ban pen kala ya ka color grading e mo la da kim le ya kano te da kila tab be na bastang hadu bakut ya ka to video ka Jong Phi hapo ka YouTube channel ka Jong Ki te phiru phila ban I copyright strike ya kato ka YouTube channel ba balay ba ka tap klem jing bit ya kato ka video ka Jong Phi te kidon ki jag video ki ba ki tap ki shim tang kato ka net second ha ki bede bat kato ka video ki Jong Phi nan ta ki tap hapo ka video ka Jong Ki hapo ka main video ka Jong Ki mo telada ka kishim tang ko basan mini san second lan andrew second e ha ki bede ba kato ka video mo te da day ba ki klik ya ka option ya ka to ka video ka Jong Ki ka baong ka ba ki fair use lada ki klik ya kata ka option te kata ka mod phemla ban remove ya ka to ka video ka Jong Phi da ki shim tang khandiat ki clip jong ka to ka video ka Jong Phi lada dei ba ki tap na du bas dang hadu bakut ya ka to ka video ka Jong Phi te phila ban I copyright strike phila ban I copyright claim phila ban I ban pha remove hapo ka nyau sngi ya ka to ka video ka Jong Ki lane phila ro ban contact shwa ya ki to ki YouTuber lumba da ki email ka Jong ki mo ba pin ya kran shwa balai me thab balai ba kumta da phila kwa ban ya kran shwa bat auto try Jong ka to ka YouTube channel te kadai kata mo kata da dei ba ki thap ka ba 6% da dei ba ka ya match mo ka to ka video ka Jong Phi bat ka video ka ba ki thap kata ka mod phila ban le ya ka ne ka copyright strike lane ya ka to ka ban pha remove ya ka to ka video la da dei ba ki shim tang ka to ka ne ki clip jong kata ka video ka Jong Phi te da dei ba ki le ya ka fair use jong kata ka video ka Jong Phi te kata ka mod phila ro ban claim ya ka to ka video ban yo kamai ya phi ha ka ba kitu ki tap ka advertise kami hapo ka video ka Jong Ki kato ka jing kamai Jong Ki hapo kato ka video phila ban shim ya kato ka pisa hapo ka YouTube channel ka Jong Phi hi tela da dei ba kum kita ki ba 6% na ka 6% ba ki tap na basang haba good mo te phila ban kata kala long no ka dei ka unfair na ka banta kato ka video ka Jong Phi te phila ban remove ya kato ka video ka Jong Phi te sape jadu buku jong ka ne ka video ka jonga tela bidang sport mai ha ka ne ka YouTube channel ka jonga ka bakartang na dong shadong ka pati pi soba salai sa share sa subscribe ya ka ne ka channel ka jonga ten yes dang no ya ka ne ka video ten da phila da poi hapo ka dashboard jong ka to ka YouTube channel ka Jong Phi mo te shani shorot pi e ba ki tha dashboard content analytic community language content detection sa klik ya kato ka ba ki tho content detection min shwa ki tho copyright man tapat kila tho content detection then da phila da klik ya kato ka content detection ka Jong Phi hang to mo te kala ya i kinu ki jai video ki ba don hang to ki ba ya match ka 0% te ki don ro ki ba ya match kumba khnai 4% e mo te nga hang ne ka login na ka main channel ka jonga hang ne te khnang ba ngan shu ai ka jing hi kai na ka bata Jong Phi kumno ba phin nang mo ngam kwa ra ban ai copyright yano hang ne te haki bide ba kata mo ngan su pen e phi tang ka nuksa te la da dei ba phi don ya kum kine da dei ba phi kwa ban ai mo te phila ban ai hen rai ngam kwa ra ban ai copyright ye ki product YouTuber mo da dei ba phi don man sem e ban ai copyright te phila ban ai copyright ngan shu hikai ya phi nai kno pati nga bangai hikai manga ban ai copyright ta den ka to nga shu shim ka nuksa na ka bata ka Jong Phi ba pin ai mo dang ne ha ka match removal request message
achieve bagi tho ang tu mo te pe hapan klik ya kaneka removal request te anda pila i ang tu ka ki total view kala ya peni ang tu karwe hajar ke subscriber kano hajar ke dan ang tu te kano ka person kaya match bat ka to video ke Jong Phi bat ka to video ke Jong Ki mo te si spa person ni jonga hang ne ki badan si spa person sudah te hakano ka tarik baki shim ya ka to video banang ta ka content Jong Phi kila tho hang to te hakib de kito wanadong sodong pilai ihi na de ba pis ngotho te pi haban click ya kane ka baki tho removal request te anda pila dap quick click hang to pan kane ka de ka ba pi request ya kano ke ba pila dap request men shwa te ki don ya kito ki judge video ki ba pila dap request men shwa ki pau hang ne tanga ngam pat don rum mo ya den ta ka daw bang pat don hang ne ta hang ne harum pi ba ki tho new removal request te pi haban click hang ne dan dap la dap click hang to pat kane ka out ka line ka badingkong ka tho video requested for removal tapi hapan klik ya kane ka add video ban select ya ka tu ka content jong ka tu ka video ka Jong Phi then the to my content ki tho ang to te ka dei ka video lane da dei ha ki video ba ki copy mo te haban pin click video da dei ha ki music te pe haban click music te tar ki don ki we hang to te pe haban click ya kano te nga show example ki don ka video hang to te hang ne sub category ki tho sa kane ka movie lane internet video lane kino ki TV episode lane ka web series ka live stream ki we to tapi la ban click ya ka internet video ro umlele hang to nanta sa kane ka we ka bagi tho source of my content from my YouTube channel lane from outside the YouTube channel da de baki shim na po Instagram lane Facebook kum to mo tapi hab da de baki shim na po YouTube ki Jong Phi tapi haban click from my YouTube channel tadin ka to my video URL kata kamot katu ka original video ka Jong Phi ka link jong ka tu ka original video ka Jong Phi tapi haban click hakane ka my video URL tahdin ka to pi haban select ya ka time ka Jong Phi ka no ki shim tang khandiat lane tang entire video hang to ta ki haban thong to ta de ba ki shim tang khandiat pi haban select ya ka time stamp then da dai ba ki shim na basang hab ko ta pi haban ai ka entire video tahdin ka to ka infringing video kata kamot ka URL pi haban paste ban copy ya ka to ka URL jong ka to ka video ka jong kito ki we nanta enda pila dap copy hang to sa paste ha kana ka bakito infringing video tapi hap paste ban copy lupa shwa ya kito ki ka video ka Jong Phi nata bat ka video jong kito ki ba kinong tu ngin la na padong mo tapi haban click hang to te pila ro ban click ha kana ka at list eng to namar ba ngam nom copy re kito mo ngan show hi kai api te enda pila kwa ban le tapi haban copy ya kito ki ka video link ka Jong Phi na ta bat ka video link jong ka to ka ki video ki ba ki shim na ka video ka Jong Phi kan mau tang ya kane my video URL kata kamon ka video URL ka Jong Phi ka original video ka Jong Phi ta hang ne harum ki to infringing video kata kamot ka URL jong ka to ka YouTube channel ka ba tap ya ka to ka video ka Jong Phi ta hang ne ha ka ba option ka ba arpat ka ba ki to copyright owner kata kamot ka ki hap ki kli na ka banta ka Jong Phi te pia haban click myself ang to te hang ne harum pat ki copyright owner nim kata kamot ka full detail ka Jong Phi ka legal name ka Jong Phi ka badan ha epic Jong Phi ka badan ha po ka pan kat ai Jong Phi tapi haban click ya ka to ka kerteng full ka Jong Phi te hang tu pi harum pat pi ba ki thop phone number hang tu te pi haban enter yo phone number ka Jong Phi nan ta bat ka email ka Jong Phi hang tu ro kala don email te la pi don sakane ka we ka box ka bi tho secondary email te pi la ban bu sedak ka we ru ka email ka Jong Phi relationship to copyright content kata kaman ka i ka jinge dei ka Jong Phi bat auto ubashim ya ka to ka video ka Jong Phi te pila ro ban tho creator la ne pila ban tho kum kiwi ki aktor la ne kino mo te pila ban tho te dei ba ki shim kum to te pe la ban tho creator kum nong sna video e mo daden ka to sa ka babut pat ka wan sakane ka country ka Jong Phi ka badang no te dei bangi India mo te pe haban select India ang ne maka don India hang ne harum te pe haban select ya kane ka India and have select ang to te ka street address ka Jong Phi ka
ka city hai ka shong nang ta ka state address ka full address ka jong pi ha kana ka shnong ayu nang ta ka state ka jong pi hang tu pi hapan pandap ya ka state Meghalaya u zip code kata u pin code u jong pi hapa ban enter hang to tadin ka to ka option ka balai pad hang ne ba kito removal option kata kamon ka kino ke jat ka option ka ban don hang ne ka dei ka ba nyau sngi pin ai ka ne ka jing ka kanja warning na kabanta u try YouTube channel bo un delete no ya ka to ka video da dei ba click ba shubo da dei ba smu thu mo te un sa delete hapo ka nyau sngi ya ka to ka video ka jong pi da pi select ya ka ne ka box ka baning kong ta hadin ka to ka ne ka ba arpat ka ba ki tho standard request removal now ka inda pila da click ya ka to da pi jit ya ka to mo manta he hadin ka to ka ne kanta ka mod ka YouTube kan delete hi ya ka to ka video ka jong u ta hang ne pi hapan ban tik ya ka ne ka box ane copies te hadin ka to ka sapoi sa ka ne ka option ka basaw ka legal agreement tenda pila da poi ha ka ne ka option ka basaw pi haban tik ya baro kine ki box ki badan hang ne ha ka jong phi hang tu mo tenda pila da tik hang tu pat ka ne ka harum ro ka dan naklat mane ka dan I certified that I have worldwide exclusive right tapi haban tik ya kane ka box ro jong ka to ka option ka bala tenda pila da ban to ka signature ka jong pi ha ban tho ya ka kerteng ka jong pi mo pi haban tho ya ka to ka kerteng jong pi da dei ba ka company jong pi la ne ka YouTube channel ka jong pi te pila ban bu ya kata ka signature ka jong pi shubo manta nga kerteng nadong shadong mo te pila ban tho ka ne ka signature nadong shadong tenda pila de lut ya kito ban check lut nadong shadong kine ki tai ki tum ki tam ha ki de ba ka ne ka kanja form hang ne mo tenda pila de check hang to nadong shadong te pe udon une uba ki tho submit hang ne tenda pila de click submit hang ne pat ka YouTube kan review ka to ka ne kan ta ha ki de ba ka to ka video ka jong phi ha to kan ka de ne am ba u to u brew u shim ya ka to ka video ka jong phi ke tang kum ta he nda pila de click submit hang to adin ngau singi dapat jit ya ka to ka option kata ka mod ka YouTube kan delete ha ka singi ka ba pra kan delete ya ka to ka video te pi la roban click ya ka to ka option bagi tho ka standard ban request manta ban remove ya ka to mo te pinda pila click ya ka to dadin ka to da dei ba ka match 6% hi te ka to ka video ro ken sa remove ya hadin ka to kan he ka te ka bading kong da pia hap he ban ya kran bad to try jong to ka YouTube channel ka ktin da ka bading kong ka ba ki ong mo te pila ban ya kran shwa da ka ktin da dei ba pim don da ki wi shu ki lat mo te pila ro ban contact lo ba da ka email ka jong u hang to te pila ro ban jit ya ka to ka video ka jong phi ban ai miao sngi ba un remove ba un delete ya ka to ka video da dei ba un tre kata kamun ka shong stang happy ka no ka ba pijit te kane baro ka de ka jing hikai ka jonga kam de ra bangan hikai na ka banta ka jing snew ka jong phi ba pin ai copyright pathar ya ki perlog YouTuber mo te para ka singi dei ban ya skuthu para mangi hak bidei bat ka jing copy ka jing tu ya ki chat video te tang kom ne kala po sha bu ko jong ka de ka video ka jonga ka ba manta ka si telada kene ka video ka jonga kan anjing rap na ka beta jong phi shima tanga ka padi phi ba phin ya like ya share ba ya subscribe ya kana ka channel ka jonga tengen ya kendu haki we pat ki video khuble shibun